Hakash Peltorek Risau Arajarar Palai Lapalong Yakajing Sedang Yakajing Elekai Knockout Football Tournament 2023 Balapan Yajda Umdan Sport Club Kablalong Hamadan Umdan Hakane ka snipli yakane ka jingelekai lawan bansaki daw samla Ariston Rendong Sngi Ubalong kum kongsan hakane ka program haka jingadon lang rengkat usamla toning lapang Ubalong kum sumbut kongsan nang tade kidikot jong kasang hito umdan area bat kiwe de kiri urungba nakane ka dong kathan hakane ka snipli yakane ka jingelekai lalam khamat da ka maulong sport club persha ya ka Pordua Sport Club hakane ka jinglekai ka maulong sport club kalalong kanong job persya ya ka Pordua Sport Club na lai goal but she goal hakane ka program haba ai jingkran na kalyang kongsan hakane ka sngi ulaong baka kamram jong khun samla hakishnong ki thau kimde ban kut tang ban mi ya ki kamti thliu yabreu lane samsha samkwai haki yeng khawai ne ki yeng yabreu henrei ro ki de ban shim ya karai na ka banta ka lawai ka jongki hi but jongki khun ki khti ki jongki ki ban sawan Nasa ba kay ka kamram jong samla snap ba kay kamram jong samla ka kamram jong samla kamdei ban kut tang hagaban ti thleu lum jintat avia brewsnam tang ban samsha ban khokwai hagi yabreu tang ban punala ban khat khti ban khat nyut hapor vietresnong lani hagi wi banta gi beng hapen kam da bormat anai ka kamram jong samla kaladehi ba pinyat se kiwe ki banta ban sim ya garai da banta kalawi jong lejong ba jong kalawi jong ki pun ki ti ro kumjo te kata kadai ke ka bang kwa ban penrung hapo ka dimut berkat jong pi baga kamram jong hi ngin kelat ki di perkhat handai baga kamram jong sama kan de tanga kamban ya pen ibormat mo te langda ka jing sampang ka jing slur ka bangidan ngila ban chakri ngila ban sarai khnang ba ka jai ban riu ka ri ka jungi bat ki kam baro ka bangitri kita kila ban kiu seprang oi silang Namoy. Terus siap. Wait, siap. Baca dulu kado cewek.